Ngakuan pulih ke di kapol na kaktin ke jong blay bakata kalong no Jeremiah kalanong ke ba arpulai ke dekat ke ba arpusam. Kaktin ke jong blay ka angkum ni ula uno ban buri yala di hagi jaka beri banganom yu iu ong utrai. Ngangam dap ya ka beneng ba ya ka kendo ong utrai. Kajing kali kalong hang ni hatu pila ban buri yala di na utrai. Kumbagi tu ki episode ngalakren hatu piburi ayu. Hoi, kidon ki beriu ki baburi na ki beriu. Ke baburi na ka tengah, nagi bahayang ki basam, nagi kon ki kti, ya kata ka pop ka ba ubriu le. Tadeng ta udang mudur bet ba mdad batip. Handreng akwa ba nong ye pi lada pi de uba, na pi de ka kong, lada pi dang buri ya ka pop ka jong pi. Kan mau ba ka pop jong pi kan lap ya pi. Namar ublay jongi ude ublay uba pimla ban yele kai. Pimla ban buri ya ka ek na u. Namar uong ha ni ka ktin pimla ban buri ay na nga naman nga don hagi jaka baro. Mdan balak ban buri eke no try. Pitu pitiem piklim pi aurea ublay ilot na dong sedong. Kamut ba pinlaj ay nakata ka ba ublay un bishar pi. Hagas ngi bishar kini baro kin paulot. Padeng ta pin pet yaktin ka jong blay. Wa adam bat kim kila le pop yu blay. Ublay ulap yaki. But ka pop jongki ka penyaklat no yaki na ublay. Padeng ta ka pop kalong so serious. Kapop ka penyaklat ya pina ublay. Telada ublay umdan ka liang ga jong pi pin le yu te. What will man do without God? Ubreu un le yu lam ublay. Lada ublay ula kan ria na ka jim ga jong pi. Pi im kat ba pi im ne ka pertai pi laban im sngo ba pi laban im hi ha hai. Henry lada ublay umdan ka liang ga jong pi pin le yu. U Jesu ong gini gentien klem nga pim laban le ai. Padeng ta lada pile pop kan mau bagan ka pop ka penyaklat ipi na ublay. Tadeng ta lada pidang dana ka pop kan mau ublay i ipi. Baru ublay kwa ipi bapin play ki pop ke jong pi. U akan uwe na kita ki syakri ke ba laya syakri lang baru Joshua ublay u ay kan ka order ka man ban late ban yele thma ki ay. But anda la poi siya kata ka sinong ay pidewen penjot na tiyaw pim dewen siyem ya ka eke. Henry wa akan mau sungo benut ya kata ka jingdon ka jing em kata ka spa pa usyem nang ta baluhan ra siya la ka jong ka ying. Bara baki Israel kilele thma ki rama ka thma kala penlengo yo Joshua baru blay reveal ya ka pop jong akan. Ba deheng ta ba ilalen thmau yo akan. Bala thang no ia kata ka ying ka sem ka jong ka spa ka po ka jong baro. But hang ta kwa banong yu lada pile pop akmat jong blay ka bakut ka long bet ka jingyap. Mal ktin ka jong blay ka ong baka bainong jong ka pop ka long ka jingyap lada pidang don na ka pop paino. Paino kombau Jonah ula le pop yo blay but aingo bau dang yo ikalat ban pai show blay. Ula pan map hak po jong kata ka dok ka. Baru blay ula yo snow ya ka pop ka jong u. But ula yo snow ya kata ka jingyam ka jong. Ula yo snow ya kata ka jingkarpat. Baru blay u ay yo Jonah ya ka second chance. Banga snow ka ni ka sngi u blay u ay second chance fi. U ay ya ka ni ka lat sa sin ka bapin pai show blay. Bapin pan map lagi jong ki pop ki jong pi hau blay. U David ula le pop yo blay. Ula le pop da ka ba ula lek ban klim. Ka tengah ka jong Uria ka ba kerteng ka Bathsheba uda yo i ya ka Bathsheba uda brah ya ka hadu ba uda yo. Ya syong ba gani ka beriu. Ka balong kata ka jing syong ka klim. Udang mutdur bam dan bayi i mano. Udang mutdur ba ka eki ki ba ule ula mutdur baik bam dan batip ula le start i da la ka jong ka jing start ka jong u. Da Uria udang im wong kumno pat mentang ngan le ngan omla ban yo ina ka breu kala armet tadeng tau pa Uria ban lile thma ban bu snen u ha kata ka ba khmat do khnang bu niap no kata ka thma khnang ba un sai khot yala de ba u ong ngan le bha ken ka de ka riu kan thei ong ngan le bha ya ka ni ka bat siban reu la de ye shong lupa shabat ka umut ban le buri a khmat jong ki breu ban le buri na ka hima ka jong u Henry ubleu i ya kata ka eke bola le ba deng tau reveal ya ka pop ka jong David leng ba u syakri jong u Nathan. Hadu bau David udah lengok ya kata. Udang mutdur bam dan batip. Henry ublay u reveal ya kata leng bau syakri jong. Lese kan ni ka sngi kum syakri jong ublay nga reveal ya ka pop ka jong pi. But kan ma wi kan ni bau David abolo asngo ba ula le pop u ublay ula yam ula pat do nut ba ula wan da men sim ka blowet da men sim ka basngo si deng tau da thoi ka samson poi ben khoi ka do nut jong atrai. Wa sim no yu men sim ba khoi but deng ta ba pi bau David ukla ka bamut bau blay restore biang yu. Badeng ta don kibriu ki baong ba le yu de yo lok sibun. Pindapet ke testament ka barim pindapet ba bon kibriu ke testament ka barim ki olok arngot lai ngot sangot ki ong le yu.
ladang yo alok katangut Raga jingkali kalong hang ni. Hatu de ublay ba ong ikata pinyo alok bungot na de mapi na ba ong ikatangan yo alok bungot. Haka testament ka ba thamal ne pin pe testament ka barim ba ublay oman dalelero ba ubreu nyo arngot laingot. Kade ke jingkwa brai jong ta ubreu hi. Ka ba u dala dehi ulek syongkrem arngot laingot sangot sangot. U Solomon lite de ki hajar ngot. Ublay klam ong yo Solomon me khilet me ye syongka. Ublay klam kran kade ke jingkwa jong uhi. Boleh ikata bat kalong pop ru akhmat jong blai. Tadeng ta kwa banong ipi. Dalam pinang le pop yo blai. Pimla ban buri yala din na ublai. Dalam pila pediang yu trai, pi pai se pop pai biang no show trai. Wat long kum tuk so ublai jlia pat yala jong kapre na balik bam pat yala jong kapre. Pila ino ega perthai men shuan re mata pilet ben men jlia ega perthai. Lalu kum tu sniang bola pensum ong gaktin ke jong blai. Ulai biang syakti Pipuli kata na ar petros kelong ba ar khot ar pu ar. Pinle ayo. Utrai sengobhai pi da lele ru ban le ya kata. Wanum ken sting. Pi ong em ka pop ngabiang. Kan mau ba ka pop jong pi ka penya khlat pi no blai. Bala da pi kwa kedok-kedok yu blai ndala poi kata ka sngi pinom la ban yo shu. Ka sngi kadang biang ka por kadang biang. Badeng ta kala ka bamut no. Pituk pitiem, pimut dor mamdan bai pi sim ya kapisa, sim bam club pi mut ke department pi kam tip kita betray lang kim tip. Ngakwa manong pi ublay ui. Lada kadai kapisa ka bade under the table, nane ka banang napo, bamdan bai ublay ui. Ui mano ba ai bu tip mano ba sim. Tadeng ta lada ka long biang. Kum kata ngalakren hagini kisngi embet bantu. Badeng ta bagaktin ka jong blay ke thu ingi Zakheus oi ude batu ubatim. Udeu nong krong kajna. Henry onda habau ya shem yo Jesus Christ ulah kelak memut shisha. But uong try. Naduk mendaga sengingan siu no arsya. Baladang ala bam klop bangala shim jubor gibringan pen paino ikum kita sausya. Hatu pilong em kum Zakheus. Ubakloi ban siu no. Ya kata ba pipila shim. Lade pikla ka memut shisha no. Bawang anum shim shuk naduk mendaga sengi. But pikan mau na mi kani habau Jisu wan ka yeng jong Zakheus tang bau shuwan hadin bau Zakheus Ukraini ni kintian ongan ai no shiteng na ka bangadon syaki baduk bangan siu no sausya ya kata bangala bam klop Jisu ka jingpen em kalawan ha kani ka yeng lapi kwa ba ka jingpen em kan wan ha kani ka yeng lapi it ki khon ki jong pi kala ka bomot lalu Zakheus shim la kala ka bomot kan jayo ka yeng ju barok kan jot ndai tam wat ki khon ki siu pateng la pateng kin long ki balatim Namar ka jingle ka jong pi kupa. Ne ka jingle jong pi ka kemi. Kawan ka jingtim ka yeng ka jong pi. Tadeng ta pi hap ban pai ban kala ka bangun namar pimla ban buri yala di nau belai. Tadeng ta ko abanong ipi. Kapor ka dang biang kelano. Yo ba ka jingtim kawan ha ka yeng ka jong pi. Yo ba ka jingtim kawan ha ki kon ki kti ka jong pi ka ba pi pi ye. Ye ki ksiu ki pateng ke banang wan yo ba ka jingtim kan wan. Tadai ta ka hiar pateng lai do sau pateng ong kaktin ke jong blai. Lada pi le pop yo blai. Tadai ta ban le pop ka snobang henry kan mau bak pin selang sabam jikot. Pin kordit sabam jikot. Wat nom snobang ha kata ka jing pen bang ke jong baman. Yo ba pin selang pin stang tat. Dala poi kata ka por. Utrawi je pi pangakwa ban doai nam ta jong pi ni ka por. Pat kan mau ka ni pimla ban buri ya ka e nau blai shifting ublai udan bat ui ya pi ya ka ba pi pile lalau try dan ka liang ka jong pi kan mentoy ya pi ba pinle e ka ni ka perthai kan mentoy ya pi pinyo ya ka spa ka ba pinyo ka yeng ka sem pinyo ya ka ta ka jing dan ka jing kan mentoy e ram kata baro how blai ka long ka pop kala ka ba mot no nginya dwai ka ni ka por menta Pila ban rai ki kti ki jong pi. Pila ban sarandar pi onga im ha ka pop jong ka auria ka pop jong ka tu ha ka pop jong ki tanglang ha ka pop jong ba hoi bangala buri na ka lok ka jonga ngala buri na ka yi bahayeng ke basem ngala buri na ka department ngala buri na ki trying ke jonga henry ha ka ni ka sngi try nga kwa ban kala ka mot doi bat nga ha ka ni ka por. Hallelujah try ni ka por ngawan ko try men ai bor ni ki khon ki jong me
ki em ka pop te try hin ringa ngej men pentamaya ki man ai bor ki ko try ban plano ai ka pop ke jong ki baro akmat jong me ablay baga tin ke jong me kong la pi plano ai ka pop ke jong pi oblay ulong ba hok bo ba yai ne ban map ki pop ke jong pi ban pen khut ya pi naga bam hok baro hallelujah melong oblay ba hok melong oblay ba yai ne ban ngej si sin ba me map ini ki kon ke jong me try menum kan mau shu ini ka pop ke jong ki hakmi ki baro ki jalong tmai ba hakmi ko try ko me ang yu Zacchaeus hagani ka sngi kawan ka jingpene men ka ying kawan ka jingpene ka ying jong pi ba agani ka sngi mdei tang ye pi ki khon ki siu baro kita ki badan ka ying ki jong pi ki khon pateng la pateng ken long ki bala kerku hallelujah hallelujah na mar ka ni ka sngi ka ba pinot ban rai ban pendok no ban pendam no ye ka ni ka jinglin ka ba sneu ka jinglin ka ba pi bore now blay hallelujah trying ai ngo emema thau thamai mi snai yenu ba go try Jesus ka ni ka sngi mi snai go try ne do khon jame go try man bon jat no hoi go try uprsyang dala di umla an ka ni ka sngi nga bathat i ki bodjing dom baro hoi try bo unum buri shoi ke go try namar umla ban buri ke na me try dwaing ker ko ker tenge jame Jesus amen but amen long bala ker khu ya pi ka ni ka sngi namar pila rai ban bot ya Jesus Christ ban no ya ka perthai wan nom lik phai pat shaka pop namar ka don ka jing thang ha ka pop utrain ka khu hi ko bless you bon amen